Tymmen ïa di kham jai jai mong. Tymmen ko pa miam eh. Ïa ong hana hap mudui ha u MLA jong ngi. Mano mudui MLA jong ngi? Ntip shano mem nga. Haba nga leh mynta la 10 sniang ham leh thep vote shuh. Ki khubor ka Batesi TV. Ha kum kane ka aïom tlang kaba ki briew ki ju kham sngewtynnat ban leit shang suwari sha ki lum ki wah, bad ki don ruh kiba shu thiah jai pdeh ha ïing ban shu pynlut kai ïa ka por ha ki mobile phone. Hynrei ki lai ngut shi paralok kiba don ïa kajuh ka jingmut ki la shim ïa ka rai ban ïaid kjat na Tura sha Shillong. Kine ki long u samla Bashaiphar Shylla, u samla Kyrsoi Jingtip Ryntathiang bad u samla Welkinstone Shadap. U samla Welkinstone Shadap uba sah ha Mawïong Rim Shillong u la ïathuh ba ka jingïadei paralok bad u samla Bashaiphar Shylla uba sah ha ka shnong Umden, Ri Bhoi District, ka long hadien ba ki la ïakynduh mynba ki dang pule ha skul bah NEHU. Katba ka jingïadei paralok bad u samla Kyrsoi Jingtip Ryntathiang uba sah ha ka shnong Mawkohmit, Mairang, Eastern West Khasi Hills District, ka long mynba ki dang ïapule lang ha ki snem ba la leit noh ha Synod College, Shillong. Ha ka sngi ba ki la wan poi ha nongbah Shillong, kata ha ka 3 tarik u Rymphang 2026, u samla Welkinstone Shadap bad u samla Kyrsoi Jingtip Ryntathiang ki la ïathuh ba ki la sdang ïa ka jingïaid kjat na ka shnong Tura, West Garo Hills District, ha ka 26 tarik u Kyllalyngkot 2026, bad ki la shim por haduh phra sngi ban pyndep ïa ka jingïaid lynti kaba jrong 260 kilometer eiei. Ki la ong ba kane ka jingïaid kjat jong ki ka long ruh ban rah ïa ka khubor sha ki shnong ki thaw bad sha ki khynnah samla ba kin kiar rai maw rai dieng na kaba ktah ïa u drok bad na ki jingsniew kiba har rukom. Jia nanti tu nya language hi nya ko ki, nga dang long Bashaiphar Shylla bad i Kyrsoi Jingtip Ryntathiang. Te ka bam por ngi phra sngi ba ngi ïaid na Tura sha Shillong. Ngi leit shathie ha ka 24 tarik jong u bnai ba la dep. Ngi poi 25 bad ha ka sngi Republic Day kata 26 tarik ngi sdang ban ïaid na Tura ngi wan sha Shillong. Te ha ka jingïaid lynti jong ngi ngi sah miet kumba hynriew jaka. Te ngi ïaid 50 kilometer, 40 kumta shi sngi shi sngi, te ngi sa sah miet hano hano. Te bad ha ka sngi pat kaba wan lane ka step ngi sdang biang ban ïaid na katu ka jaka sha kawei pat ka jaka. Te ka shim por ngi kumba 290 kilometer ban poi haduh hangne Shillong ha kane ka sngi kaba mynta. Ïa ban batai ïa phi ka jingïaid ïa kane ka jingïaid. Kane ka jingïaid kjat jong ngi te ka dei hi ba ngi sngewtynnat ba ngi ïaid kjat hi, ngi ju ïaid teng teng ki kilometer kiba 10, 20, te ngi ju leit trekking ruh. Te haba ngi don kumne pat shi paralok kiba sngewtynnat ban ïaid te ngi ju ïa pynbeit para ma ngi ba ngin ïaid shi jngai shi jngai. Te ha kawei ka jingpynbeit ngi ïa pynbeit noh ba ngin ïaid kane na Tura sha Shillong. Te ngi la ïakheit ïa ki sngi kiba ngi nud, ngi kheit ïa ki jingnud ei, te ngi la pynbeit ban ïaid mynta u snem. Te mar shu kut hi une u snem ngi la pynbeit noh ba ngin ïaid hi une u bnai January. Te kumta mynta ngi la ïohi bad ngi sakhi hi ba ngi la lah ban pyndep ïa kane ka jingïaid kita. Ju ko ha kane ka jingïaid ruh kane ka ju hi ka awareness ba ngi kwah long ba ngi pyni ba ngi pyrshah ïa u drugs. Te hynrei kum ha ka jingïaid kaba ngi la dep pat ngim ïoh ban rung ha ki skul ki college namar ha Meghalaya kine ki bnai, kine ki bnai shuti, ka ym don skul, ym don college ki ban long, ki ban long ruh ki dei tang kito kiba thoh exam. Te ha ka jingïaid pat ngi kwah ban pynsaphriang ïa kajuh ïa ka khubor da ki reels lane da ki social media kiba ngi ju pynlait. Te ngi kwah ban pyni sha ka imlang sahlang jong ngi ba kumno ba ngin im mo kata ka jingim kaba ban pynkyntiew ïa lade ba ngin, ba kan long kaei kaei kaba ba ngin siewspah ïa ka por ym ha ki kam kiba ngop na ha kum ka jingdih drugs ne jingdih kiad. Te kawei kaba nga, ba ngi kwah ba ngin pynpaw khnang hangne ka long ba kumno ba ngin jied ki paralok, haba ngi don kumne shi paralok kiba thmu ban leh kino kino ki kam kiba heh lane ki kam kiba khraw ngi lah ban ong. Te ngi poi hi haduh uta u thong ba ngin leh ïa ki. Hynrei lada ngi don pat ba ki paralok kiba im tang ha kaba ym ha ka dih, te ma ngi ruh ngi ngop lang kum ma ki hi. Te ka jingkyntu ïa ngi ka dei ba ngin nang kumno ban jied ki paralok, bad kumno ba ngin ïalam uwei un ïalam uwei sha ka jingbha. Kine ki paralok jong phi ka dei first time ki ïaid lang ne la ju ïaid teng? Ki la ju ïaid teng tangba ym dei ba ngi ïaid kum kine ki jingïaid ba jngai. Te ngi la ju ïaid teng ruh na Shillong sha Mairang. Te ki don ruh ki jingïaid kiba ngi ïaid ki barit barit. Te kumba ngi leit klas lang ruh teng teng da wai klas sha ïing ngi ju ïaid da kjat. Te hadien ba ki la kut ka klas pat ngi pynbeit ba ngin ïaid kine ki jingïaid kiba jngai. Ki don ne ki ong ba ban wer ki samla ne ban kynlait ne ki don ne em ki approach ne em ki ban join lang ma ki ha kane ka. Kiba approach ne ki bun hi kiba approach hi, ki don kiba ong ba, ki don ruh kiba ym lait namar ba ngim shym la ïoh ban ïa pynkhreh ha ka por kaba kylluid, ngi shu ïa, ngi long noh, ngi ïoh noh ka por kaba lyngkot. Te ki don hi kiba ym ïoh ban wan lang, hynrei katkum ka jingthrang jong ngi te ka dei ba ngin, lada ngi ïoh iwei iwei na kawei kawei ka district te kan kham long kan shongkhia. Te i Bashait pat dei na Ri Bhoi, i Kyrsai dei na Eastern West, te nga na East Khasi Hills. Te ngi la pyrshang ban wan na kiwei kiwei ki district hynrei kim shym la lait. Te ha kane ka jingïaid pat nang bun shisha ki briew kiba ïohi te ki don kiba la approach ïa ngi kiba ong ba ha ka ban wan sa khot lang ïa ki. Ïa ka ban wan hadien te ngim pat shym la shim rai mynta. Te hynrei ka jingmut pat ba ngi don ngi lah ban ïaid na Mizoram shane. Te ngi lah ruh ban leh ïa kiwei pat kiwei ki kam mo kum ngim ïaid shuh tang da ka kjat hynrei ngi lah ban mareh, ngi lah ban ïaid cycle. Te lada ngim ïaid kjat na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ruh, ngi don hi ka jingthmu ba ngin kiew kino kino ki lum, ba ngin leit sha kiwei kiwei ki jaka, ba ngin leh hi ïa kine ki, ïa kino kino ki kam kiba long bad ka jingbha bad ka jing, na bynta ka jingbha ruh. Kyrteng jong nga dei Kyrsoi Jingtip Ryntathiang, bad nga sah ha ka shnong Mawkmit kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District. Kane ka dei ka sien nyngkong ba phi ïaid kjat jngai? Nga la shah ïaid hi bad i Welkin. Oh, na Shillong sha Mairang shisien. Te bad i don kito ki ban shah leit trekking kum ki Rhododendron trek. Bad kiwei kiwei ruh ki bad kham jan. Kaba nyngkong eh te mo ngi kham sngewtynnat hi ban ïaid kjat. Namar naduh mynshuwa por ba ngi sah shnong namar nga dei na shnong Nongkyndong. Te ngi la im na sah shatei kali ruh ki duna. Te bun da ngim ïoh kali ban leit sha skul. Naduh mynshuwa hi ba ngi leit skul ruh ngi ïaid bad kjat. Te ka la long kum ka jingmlien, ka jingshah te hadien ba nga la lap ïa i Welkin, ïakynduh paralok i Welkin. Te i la ai mynsiem ka ïa nga ba ngin sdang ban ïaid jngai shuh shuh, ym dei tang ha ki ban tang ban leit klas, ban leit skul. Experience jong nga ha kane ka jingïaid lynti, se ki don mo ki jingthait jingjrem. Teng teng nga sngew kumba ong ba ngan ïeh noh tang ba hynrei ki ai mynsiem pat ïa nga, kine ki paralok ki ai mynsiem ba ym dei ban sangeh. Mynta ngi dang ngi la shong thait shipang, ngi la ïoh mynsiem, ngi la ïoh bor pat. Te ha kane ka jingïaid lynti jong ngi ruh ngi kynduh shibun ki briew kiba bha. Lehse ha kum ha ki Garo Hills ki briew shatei ki ïarap ïa ngi ban ïoh ka jaka sah ïa ka bam. Bad kumta ha rukom ki dang step ruh ki khie tang ban pynshet ïa ngi ban ïoh ïa ka bam step. Bad kumjuh ruh hangne hapoh Khasi ruh kynduh shibun ki briew kiba bha. Lehse ki jingïaid lynti jong ngi kam don kano kano ka jingpynthut. Ki ïarap ïa ngi ban poi sha kata ka jaka ban pynwan ki jaka sah, ki jaka bam.